ka company do bilan ka Star Cement Limited minta ka singa santre global ka jobsan kala pelong ya program bekerpang ka 54 National Safety Day hakaba la shipment guarantee da baro kinong tre jang ka company ya ka program la pelong a palau jong ka company Star Cement hi Lumshnong East Janta Hills District but ka pangpadang jong ka ni ka program kadai safety and well-being crucial for Viksit Bharat ka bathaw siya ka benta ka bet ka biyang kabalat na jing ma jing masaw jing pang jing stam. Unong aiktin ubana Star Cement Lumshnong usidhat menaji ubadeiru AGM administration ulong baka jing pelong ya kani ka program kalong ka bajab ha ka baka company hi kadan ka jing mun bascam ban pelong ya ka jakatre kabalat na jing ma jing masaw bat ban pelong ru ka babet na ka benta ka koit ka kya ha kinu ki benta ba kinong tre ya kinu ki kam hapok company ka Star Cement kala pelong ya kani ka program ha karukam ka bayar bha ha ka ba kidon bon ki benta ki bakentop hapok kani ka program bat kinong tre ru lambat ki bor penyat ki bana kaliang ka management ki lashim ya ki kentin jingkular ban long ti kana bha bat ki badan ka jingket clear ha ki kam ba ki tre ban lan Niki jingma but jingman sawla ni ka safety pledge ceremony but kila pelong ru ya ka jingyat pat ba da ka bara ya ki bana haringkat ka jing perta slogan habaro ka wai ka phalau jong ka company pala pensawa ya ka sur panlong ki ba shim kya ya ki kam pan le tikana bha ban lat na kanu ka jingma jingman saw ha ki kam ba ki trei ba ru banlong ki ba koit pa khya kran ha ka met ka phat la pelong ru ya ki program aji kai kum ki workshop ha ki benta pa repair bat ke jing yakran ni jing pensngo ba yada bat ki benta man long pikir ha ki kam ba ki tre la aji kai ru halor kum no man long ki bala pen kre la da ja badan kinu ki jingja ki badan kam ki jing rap ki ba ki ba juk hat ru kum ka emergency preparedness but kum no ban ai ke jingeda de ki rukom ai jingera repair मायने है जज सुरक्षा से जीवन में बात सुरक्षा तभी होगा जीवन का विकास सुरक्षित समाज करने के बड़े प्रयास जय सुरक्षा बैठा है यमराज वहाँ पर सुरक्षा मिली जहाँ पर जय सुरक्षा